Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Hagbayday bat ki Khubor na kimat tingnya phashwa cha ki Khubor na Jylla. Namar ka jing ija burom ya ki siem bat ki khle nong senshar ha ki et ki hima bakin shong up ha ki baranda jong ki jakatre kam ki executive member ha ba ki wandon kam ha district council ka Khasi Hills Autonomous District Council shen kan supply pat ba ya ka kamra ba ki siem kin yo ban shong ha ba ki wan ha district council. U chairman ka select committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ula ong ba wat lada ka don ka jingberten jong ki arphawai tali ki shnong banom tre e shimbenta ha ka election MDC ka KHADC kala hab ban yat bet namar ba baro ki kamenta ki la yat shiprang kuman shu kedau ba kini ki arphawai tali ki shnong na ki light tali ki polling station na po motion road ki la sharp and hab no sharambra jerngam ha ka jingpya constituency thamai ka Khasi Author Society kala rakhe ya ka singi ka tho ka pule ni ka literacy day bat kumjo ru kala penlong ya ka limpong jingamir jingmut ka phang padang jong ka ni ka limpong yamir jingmut ka day ka Shillong ka Minnor ka Minta bat kala shai ya ka ni ka jingrakhe ka Khasi Author Society la penlong ha Sankerdev College ha ka ba u MP ka Shillong parliamentary seat u Dr. Ricky A.J. Sincon ulawan ban shim ya kabinta kum ukongsan. Ya usimbot Menteri Rangba ke Jylla uba Preston Tinsong lapin kit no she Delhi na kabinta ke jingsha sumar ke bakham baha. Kat kum kit telong Khubor bala yo lum latmu ban pha sumar yu sha Apollo Hospital Delhi Henry hado binta ompat yo satya ya ka Khubor ke batikna ha kanu ke hospital unsha sumar. Uba Preston ulah kempang ha ka laksngi ublay bala pha sumar ya u sha Nazareth Hospital Shillong henry ha kasngi ka babot la pinkit no sha Delhi kat kum ka jingtip bala yo la ya thu ba udon ka kinja jingpang stroke ha ki benta jong ka kli ka sarkar Jylla kala rai ban khot ya kren khaddu ya ki noyalam jong ka harajan panchayat committee ha ka ta yo ba khaddu jong uni ubanai Nailur arhajar arpsau ya kanila pintip daw simbot Menteri Rangba katanat pinroy sor uba snyaw balang dhar ulaya thu ru ba chief secretary unsakot ya ka jingalang ya kinoyalam ka harijan panchayat committee but unsapha ru ya ka kaipot jingakren sya ka sarkar Jylla ka sarkar Jylla ka labtha ya katanat PWD roads bahkan shina pendep no hapo uni usnam arjar arpsau ya ka maulai bypass kaba penyeso ya ka surak jong ka kat link sun Shillong kaba don hak shnong umroy ribhoy district usimbot Menteri Rangba katanat penroy sor uba snyaw bahalang dhar ule thu bola batha ya ki officer ban let jurip ya ka interstate bus terminus kaba don ha maulai mauyong rim ha dien bala yo jingtip ba ka ni ka jaka yeng jong ki boss ki ba juket ya ki nonglet jinglet kala long kum ka krem ri tngen jong ki nongle kam sngi mentapat kinya phai sha ki Khubor na Kylleng kari u menteri katanat yadari jong ka India u Rajnath Singh ula takran ting e ya u noyalam ka seng Congress u Rahul Gandhi namar ba ula let shabari baki jaka jong ka India kila sha kurup ha ka China u Rajnath Singh ula ong ba ka ni ka jingle jong u Rahul kala khata shisha ya ka burom jong ka India da ka ba shulet thok shabari daki kitien lamler persha ya ka ri la jong kani ka jingkren u Rajnath Singh kadai hadien ba u Rahul ula kren ha US ba kumba 100,000 square kilometer ki jaka jong ka India haladak la kurup da ka China kalami ka jinga siat ka bashir khai ha prang ki shipai bat ki leno ha Udhampur district jong ka Jammu and Kashmir kadai ka jinga siat kadai ha kapor ba ki pulit bat ki shipai ki let ban khandra leno ha khandara top jong ka Basangar Henry ki leno ki la sindret kuli penban yaki ompat yo lum ya ki jingtip ki ba benya katnungut ki ba yap ni ki ba minsa ka yeng bishar ha Delhi ka lapin jalan biang ya ka por shong patok u Menteri Rangba ka Delhi u Arvind Kejriwal sha ka arpasantarek u Nailur ka yeng bishar jong ka Rouse Avenue Court ka lapin jalan ya ka por shong patok jong Kejriwal ha ka jingtian bishar lingba ka video conference na Tihar jail
Ka CBI kala penti kena syaka yang bishar bahkan sepenpoi ya ki kot kislah hapo lain ni sausngi bala charge sheet ya uki jual. Udin jong ka IIT Guwahati u Professor Kanduru V Krishna ula resign no nakakam jong u namar ka jingjur palat ka jingeki jong ki samla pule naka jingyap jong u samla u badang arhuai sinem kerta uba pule BTech ha kate ka IIT ha ka bala lap ha utlai phasi. Ki samla pule ki lapen long jingaki bandawa badai ban wengno yau Krishna nakakam din. Usamla pule ubayap uday nak Jylla Uttar Pradesh bat udang pule Computer Science and Engineering. Ka jingaki jong ki doktor hakmat ka swastha bhawan ha West Bengal kadang yai beteng hadu mentaru ban penpau ya ka jing persha hlor ka jing sha bat bor bat sha penyap jong ka doktor kena ha RG Kar Medical College and Hospital. Ki doktor ki lapen bena bakin yai beteng ya ka jingaki tak hadu ba ka sarkar kan sospon ya u health secretary u Director of Health Services but u Director of Medical Education. U Sipai BSF ula minsau namar ka jingsha sendret kuli na ki pang jong ka Pakistan ha kapot ka India but Pakistan ha Jammu and Kashmir. Hadian kani ki BSF ru kila sendret kuli kela sya ki pang jong ka Pakistan kumba ka tu kat Nipor. Kani ka jing pen ya ka soskular sange ya siat ha pedeng ka India bat ka Pakistan kala jiaru ha kapor ba ka election ha Jammu and Kashmir kadang yan. Mentapat inya pai ki Khubor na Kylleng ki ri jong ka Pyrthei. Ka jing tai nia ha pedeng ki arngot ki kirtong president jong ka United States of America kata ha pedeng u kirtong ka Republican u Donald Trump bat ka kirtong jong ka Democrat kala long ka ba syong shit bat ki briu na Kylleng ka Pyrthei ki ap khanang ya ka por ban pet ya ka ni jinga tai ka bala penyat ta ka ABC News. Ka jinga tai kala long ha ki babon ki mat na ka benta ka ri America bat kham tam e ya ka benta jong ka America kum ka noyalam jong ki ri ka Pyrthei. Kandai ngot ki nong Palestine ki la yap bat bon ngot ki la minsau na ka daw ka jing ther bom ka Israel ha ka wei ka yeng briu ka badan ha Jabalia ha ki than chitei jong ka Gaza Strip. Ki sipai Israel ki la ther bom na ling sun ya ka yeng sa jong Dr. Akram Al Najjar ka jing yap briu ha Palestine menta kala palat ya ka South Hawaii jarngut. Ki sipai Israel ki la palat ba ya ka video ka ba pin ya ka lenti hapo kendo ya ka ba la lap ya ki hinriu tli ki met yap jong ki briu ki ba syara bor ki bala sya penyap ha ki Hamas. Ki sipai ki la lap ba ka ni ka lenti ka don arpau mitar sapo kendo. Ki sipai ki la kam ba ki ni ki hinriu ki dei ki ba ka Hamas ki dang syudap penyap syua ba ki sipai ki rung hapo ka tei ka tunnel. Hadu menta ki dang don sa shispa I wengut ki briu ki ba syara bor ki badang don ha ka kti ki Hamas. Unoyalam jong ka seng Congress u Rahul Gandhi ula keno ba ka China kala yo kurup hadu 1,000 square kilometer ka jaka jong ka India haladak ha kini ki shipos nem ba senshar u Narendra Modi. U Rahul Gandhi ula kren yakani ha ka je kren bat kilat pathai Khubor ha National Press Club ha Washington DC jongkari United States of America. U Rahul ula ong ba ka jinghe ka jaka bala sya kurup bat bala yo rong ki sipai China kala yarangkat bat ka jinghe jongka Delhi. Shispa sabu wengut ki briu ki la yap bat san khandai ngut ki dang jar ngai na ka daw ka jingkruet ka typhoon Yagi ha Vietnam. Na pedeng kini ki arp khandai ngut ki dei na Cao Bang province sabu san ngut na Lao Kai province bat lai pinyo ngut na Yen Bai province. Ki bor badai pet kila maham ba ka jingshlei kala ban nangjur ha ki kaptu kat ni ki benta ba shatei jong ka Vietnam namar ba ki wa kila shlei lut. Ka dorbar ba ka bah nyopu khandai jong United Nation kalas dang bat ya kani ka dorbar la pinya da u president bathamai u Philemon Yang. Kidon shibon ki mat ki ban yatai ha kani ka dorbar pakin thup ya ka jingkala ka suin beneng bat ka jingyakan at ha ki babon ki benta jong ki ri ka Pyrthei. Uyang uday menteri rang badu berim jong ka Cameroon bat udang syudap bam semai kum u president bathamai jong ka General Assembly ka UN. Ka United Kingdom kala pelat kumba khat nyaw spangut ki koidi ha England namar ka patok kala khapnya syaba palat. Ki koidi ki badan menta ki patok ha England bat ha Wales kila poi sya prapu prajar san spangut.
Kasorkar kala pelat no ya kitu ki bla syong patok kumba sansnem AA lani tang 90% lani 100% nakapor baki day ben syong patok. Kitu kilong ki khubor na kimat kublay.